Shuwa ba ngin sdang ïa ka khubor, ngi kyrpad ïa phi ki nongpeit ban subscribe ïa kane ka channel bad ban click ïa u notification bell ba phin ïoh ki khubor na ka jylla. Uwei u rangbah uba la tip kyrteng u Rishad Singh Kharmuti, ba la 38 snem ka rta, uba la jah naduh ka 11 tarik u Nailar 2023, bad la suba ba une u rangbah u la shah pynïap ha ki briew ki bym ithuh, bad ïa ka met jong une u rangbah la lap hynnin ka janmiet ka 14 tarik u Nailar. Kiba ha ïing ki la ïathuh ba une u rangbah ha ka 11 tarik u Nailar 2023 u la mih na la ïing ban leit die sying sha ïew, bad naduh kane ka sngi u khlem wan phai ïing shuh. Na ka liang kiba ha ïing ki la ujor da ka ejhar ha Cantonment Beat House. Shuh shuh na ka liang kiba ha ïing ki la ong ruh ba hynnin ka janmiet ki pulit ki la pyntip ba la lap ïa ka met jong une u rangbah, haba ïohi na ka dur ba la pyni da ki pulit la don ki dak mong ha ka dur khmat bad ka shyntur jong u. U Bah Rishad Singh Kharmuti u dei u kurim jong ka Kong Merisha Shangpliang bad u don san ngut ki khun. Na ka liang u Vice President ka KSU Shillong Mihngi Circle, u Bah A Kharbani, haba kren ha kane ka sngi, u la ong ba ki dak ki shin ki paw ba une u rangbah u shah pynïap. Ki la kyntu ruh ïa ki bor pulit ban shim khia halor kane bad ban thwet ïa ki briew kiba don kti. Ki wan shim ïa ka met bad ki khot ïa phi ba ïing, ki pyni ne em ka long kumno ka condition ka met, hato ka don dak ei ei? Ka pyni ra jaka ba ki lap, pyni ra jaka ba kam no no, pyni ra kaba khot ini la poi ha Shibir. Te ngi nga wan kham sliam, ba kham block ma la miet. Te la biang uwat he ma mla block. Te la poi ni Shibir le la her na station la shu mareh. Te la biang uwat ong ban ïoh peit ma hamar ba en ba ira ko te ong ïa nga ap ap shuwa. Te shu pyni stang ba ka dur ha mobile. Hato phi i kumno ïa ka dur jong i hapoh mobile, hato ka don dak mong dak ei? Don. Na ki bynta. Kine ki long ki khmat. Te shu peit nga ta khmat sling ba do. Ïa dung don en khai. Te kane shyntur la long dur sa bom sa bok to. Hato kane ka jingpynkhait ka jingjia trai phi i kumno, phi i ba don ka jingshah lute ne kan don kano kano ka daw? Don shah lute namar por phong ri phong jaket long long thu te mynta jaket ym don shuh. Don bistang banian poh to. Phi kyrteng kumno? Spesial Shangpliang. I bah bad mynno i jah bad kumno ki lap bad kumno phi ïoh jingtip haba ïadei bad kane? Ni rangbah hi la jah naduh ka 11 tarik. Mih na la ïing ban leit die ta i jhur i jhep hapoh ïew. Hynrei phewse i khlem wan phai shuh sha ïing. Te na ka liang ki bahaïing ki la shah dum hi ngaiñ ba ini rangbah im ju jah mynno mynno, ka dei ka sngi kaba nyngkong ba i jah. Te la leit ai complain sha ka police department hangtei hapoh Cantonment, la leit ai FIR ban wad ini rangbah, hynrei na ka liang ka police department ngim tip ki leh aïu haduh mynta, haduh mynnin da miet ki dang lap. Bad ïa ka jinglap ruh kam dei ba ong ba ki lap sha jngai ïa une u rangbah. Ki lap hangto hi hapoh them motor hangto, hangto ba sah ki khar motor. Na ka liang ki police department ruh tip ki leh aïu ngim tip ïa kata, haba nangto hangto ka don ka thanat bad ha ïew ha ïew hi jah ngim tip na kaei ka daw ba kim lah ba kin wad ïa une u rangbah. Bad shaei ki jah kita ki pulit kiba ju patrolling ïa ka ïew ne te ïa ka shnong ki thaw. Te na ka liang ka jong ngi ka seng hi ngi sngew ban pynrem jur ba nyngkong hi ka police department ba ka khlem shim khia ei ei ruh em, ba ka la leh sting haduh katne, haduh ban da jia kan da wan kane ka jingsngewsih haduh ba katne ba u rangbah u duh noh ïa la ka jong ka jingim. Bad kaba ar ruh na ka liang jong ngi ka seng hi ngi pynpaw jingsngewlem sha ki bahaïing ba ïadei jingjia kaba sngewsih une u rangbah. Bad ngi kyntu ruh na ka liang ka seng ïa ka police department ba nangne shakhmat ki hap ban kham pyrman bha haba ïadei khamtam hapoh ïew. Namar kam long shngain shuh ïa ngi ki trai ri trai muluk mynta lada ngi leit ïew leit hat, lada ngi leit siew leit tda. Namar bunsien ka shah jia kano kano ka jait jingjia, lada kam dei ka jingshah shoh, kam dei ka jingshah pynïap, dei ka jingshah tuh, ka jingshah lute, ka don beit hapoh ïew. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynrem jur ïa ka police department bad ngi kyntu ruh ïa ka government, ïa ka sorkar ba ka hap da kumno kumno ruh ka hap ban pynkloi ïa kaei kaba ka ïakren haba ïadei bad kane ka them motor, namar ba na ka liang jong ngi ka seng ngin ym pdiang shuh da lei lei ruh namar ba kan ïa jia shi ïa jia kum kane ka jait jingjia. Bad ha kano por ei trai ki pulit ki ïoh ïa kane ka met? Ka por ka dei janmiet ïa ki 6-7 baje kumto, ngi ïoh jingtip ba ki la ïoh ïa une u rangbah. Ki ong ba ngi la lap hangtei hapoh Bimola hangtei markhap jong ka khar motor, the motor hangtei ke. Te ki don kino kino ki dak ei ei ha i ne kumno ki ïathuh? Hooid. Ine u rangbah sa ka dur ka dar im long shuh, ka met ka phad im long shuh. Da sdang ka snam suda, sdang ka dienmong suda. Te kata ka daw na ka liang jong ngi ka seng hi, lada kim dei ki nonglute, kim dei ki nongpynïap briew, sa mano hi kein. Na ka liang jong ngi ngi kynnoh beit ïa katei ka ktem kumba ngi ju tip na ka por sha ka por ba pynmih beit ka jingkulmar, pynmih beit ka jingpynmynsaw ïa ki paradoh parasnam jong ngi. Kata ka daw ngi kyntu beit ïa ka government ba kumno kumno phi hap ban pynkloi ban leh ei ei noh ïa katei ka them motor, namar na ka liang ka seng lada phim leh ei ngi ba mynsiem ïa u lehse ngi hap ban mih biang hi da lade da ma ngi.